Ka long ka khubor kaba sngewtynnat ban tip ba ka Pakistan kaba dei ka ri Muslim, hynrei na ka bynta ka jingïatylli jong ka ri bad khamtam eh ban lait na ka jingïasngewpher niam, ka la shna kyrpang da ka rel Christmas ha kane ka aïom Christmas. Kane ka rel kaba don ki jingpynriam Christmas kiba pher bapher ka la mih napoh Islamabad, bad kan ïaid shapoh Peshawar, kan leit shapoh Karachi bad kylleng kylleng ki nongbah jong ka ri ka Pakistan haduh ka 1 tarik mynta u bnai, ban rah ïa ka khubor kaba bha jong ka Christmas, khubor jong ka jingïatylli bad ka jinglong kawei bad ka jinglah ban lait na ka jingïasngewpher niam. Ha kane ka rel la buh ruh ïa ki dur jong ki nongïalam Khristan kiba pher bapher jong ka ri Pakistan. Kiba bun ki paidbah ki ïathuh ban leit pdiang sngewbha bad ban peitkai ïa kata ka rel da ka mynsiem ryngkat bad ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei kaba bha jong ka ri bad khamtam eh ban lait na ka jingïasngewpher niam ha ka ri hi baroh kawei, khamtam eh ha ka kum kane ka por jong ka Christmas.